yaringkat bat kita ki jong iba prestun iba arden ki babun ki balas ngosi ki babun ki laong yanga balai phim shong no hayeng kata kamot ba ngamdei man keren singan keren ngai dang yo i yaki komen baki ong to shong no hayeng dadang ade ke priu ko ba ngahun tang yala kayang kasam la jong dadang ade ke priu ka ba biang tang yaki hun ki khti la jong di kamdei yanga bangan wan hang ni kani kajingwan jong hang ni kadei nak benta jong phi baro iwe ibadon ha kani ka jela ka jong ni ki balong kita ki hun ka bri un yo trep ta kamot kita ki badei khamtam ki jaj ban riyo jong ti kamot ba kata kajingwan jong ha kani ran san kalong ba adon shibun ki ba ngayai ban ya kani ya ki ba om dan bakran ngamban si ngahaban keren kabang akwa man pensyai hang ni kalong ba baro kita ki hasi jongi ki baldan kat kum kita ki komen ki bala nyat yang asyad ki bala tan yang asyapo ki bom shim la ai man si yang abangan keren di ngakwa abangan pensyai phi ba ngamdei ka briu ko bla biang na dong sadong ngamdei ka briu ko ba ngala yaringkat bat kita ki jong iba prestun iba arden ngari ke briu tang ka riu madan kaba ngadei na kalong yeng ru kaba om don bapriang bangawan ban keren yepi henry ngasuyai kerpan ba kani keding keren jonga ni ngadawan kerpang na kabenta bangan keren yaki ki bakata ya hi ki ba namar ba om don bakren namar ba dadang ngammi mga sani syek ngammi mga syekman kamot ba om don ban pesoto yepi balai ba ngawan ha kane karensan bat pilai ong ba ngawan nakabenta ba ngan yalap election ngawan ha ka politics dikata kadai ka ba ladang ako banwan ka politics ru kam shimdei ka politics jongno kata ka politics kadai ka jonga ka jongpi om dan bala ban khang yanga bat lada phi ai kinu ki comments ki ba phi dan jing bat ka kam shimet jongaru wan hadu yeng jonga bat wat pen ja burum ya kajat ban riu jongi ba phen ai ling ba ki comments namar ba phi ru phi dan laki ba hayeng ki ba hasam phi kita ki ba comments pen ja burum ka yang kasam ka jonga kadai ka ba phi phem burum ya ki ba hayeng ba hasam namar nga ngadon ki ba hayeng ba hasam da phi kan tho yanga kamot ba phi kan tho ka yang kasam ka jonga ti de parkhat ba da phi keren yanga ha ki tu ki comments kum ki tu kalong ba phi ru phin sami ha koi kasni ki khun ki khti ki jong phi ru kin sami ha koi kasni bat anda poi ka takapor ki wei ru kin sa comment ya phi ta batang katahi kabang ako apan pensyai hang ni bangawan ha kini ki reels na kabenta ka jing like lut ka jing im ka jonga banga de ka briu ko la dep syakri yala ka yang kasam ngako apan syakri ki ba ndrei la da phimpriang ru am simpen bor ba phin sangap ya kita ki videos ki jonga henrei ka banga wan chiyai wan ngai ban chiyai ban banga wan khanang hang ni ngako apan share ki ba kim tip ya ki ba dan ki ba kin yo shibun ki jing man toy ha ka ba ngi wan ling ba ki ni ki ransan ngila ban share ki ba ngila bangin ya tai iwe bat kani karansan kadai ka ba ngila ban wan manuru ngila ban wan hadu ki khalung ki khana wan u dakharu khasi wan u pareng henry ngam tharai ba phin ya ong ya kita ki pareng wat wan ha kani karansan wat wan pani khalo wan num pani meng wan num wan keren sarong hang ni ngam tharai ba phin ya nuot ban keren ya ki wei ki jat ban riu henry yanga pat phia nuot namar ba ka jat ban riu jongi kadai ka ba nya tan chapo bat bangya pen her iwe bat kadai kani manta ka ba ka jat ban riu jongi manta ngin sakala ki nong tong ngin sakala ki nong tho diang na ba ngim ya burum iwe bat ngim dan kata ka jing khan snap ya orang ba briu ru ikren po ya kilong kemile le ngaru le ngam khmi lenti ma phin ai burum pala nga namar bangam simwan hang ni bangan ko burum ngawan nak bentak ba bun ba ki bangala yo wan ai kam ling ba kaneka rensan jong ka Facebook
karunsan jong ka YouTube kibapun kibalayo kakam nanga kaba omday banga day kabriu kabanga laban ay kam tang dik sembo perhat jonga ngalayo ban ay mensim kanungut tin ringam laban ong dakis pangut asu kanungut kibanga lala bangan ay tang day ta ibor barit jonga di kita ki bom shimla song tanat eta kadingwan jonga so bha online page ya video jonga ngampen bor phi bat ba kawai kalong ba ngasuan hang ni na kabanta kita ki baso it ki basno burum bat ki ba kentiu ya ki wei bat ba mangaru ngawan hang ni mangan kentiu ya phi baro iwei pe iwei di sa subscribe sa like sa comment nada kisngo tenat ba ya ka ba ngadawan kanang ta jong phi baro ki ba kabri nyo ki